Yeroi try sesit pat ngai ble pi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong jisu te ke jingi kai menta ke sngi ke banglawan ra shi pi ke kerteng ngalabu ke balang ke nyngkong te ngakwa ania tho i pi phang ke balang ke nyngkong te to ini le chua ha ke jing dawai chua ba ni ya che ka tin ke jong ble ai ngủ email ble pa chung yu ba ha beneng na ma melong ble ba ha bin ko pa be e chung ai lut ke burom shme ken ko jisu ba ko da chung na mar ba melong ble ba ha ben ko pa be e chung ada shi show setan atrai kra ulap mut atrai kra ulap thu atrai kra ban khang na de ke shakri ke jome makan ai ka tin ke ba khoi ke jome ken ko pa be e chung han re mem shim la e no atrai kra dia nga ba ke khon ke jome ken ko pa be e chung ki ba ap khmi len ti ya ka tin ke ba khoi ke jome ken ko pa be e chung na mar ka tang ai ke buram shme ken ko pa be e chung bangem shim la kerdo pa ka tin ke ba khoi ke jome han re yo haduh kan ke klemat atrai kra ba ngai atrai kra kani ke jing ke bangan yo ban kran atrai kra kat ai ban se me ngilang baro atrai kra kum ha gini por atrai kra ba ka parthai ka gulmar kan ko chisu ba ko ro chinga blai be e chinga man sngo ka jing duai ke shakri ke jome man kar khoi ngilang baro da ka jing kar kho blai ka jome ke ko pa be e chinga pan sle e nga ma pan sle ki kon ki ti ki jome ba ka jing shakri ke jong ni ke ko pa be e chinga ha ka ri ka jan me kan long ka ba ki us ak ma jome sngo pa ka jing duai ke shakri ke jome tap inga ra sna ma khoi ke jome yo don ka ek bom khoi ya ke shakri ke jome pan khoi nga ke ko pa be e chinga ba ka jing kran ke shakri ke jome ha ka ri ka si kan long malah pelai loi noi ki khon ki ti ki jome ke ko pa be e chinga shimti papan kerta ma khoi ke jome jisu banana surat haleluya aman amen te ngin ya kran mentakas ngi shapang ka balang ka nyngkong te ka balang ka nyngkong hagi por ki balalet no ka balang kristan kampat don ying mane ka balang kristan ha ko por jong ki apostol kampat don ying mane bat ki jupen long ha ki yeng jong ki breu ki jupen long jinga seng ha ki yeng jong ki breu lani ki jupen long she ki rot wa bat kum ta ter te ki don shipon ki khat bible te hen rei ngawan ra ha phi tak kat tu kat ni ki khat bible bat nge ki ni ki kat tu kat ni ki khat bible nge kat long ka jing kr khu bat ka jing man toy ya ni lang baro te kumbang la ong ye phi ba ha ki por ki ba men chu wa ha ka por jong ki apostol pat dan yeng mane ki ya pan long ye ki jinga seng ki jong ki ha ki yeng ki sem ki jong ki namar kata nga kwa ban ong ye phi wat nom sngo do jing kermen ba men ta ngin yo ki yeng mane ba ngin let ki yeng mane ki la khang bat ngam ong e habaro namar habaro ngatep ki don ki jaka ki bam pat khang ru te re shekini ki than ki jong ni te la khang dam sundan hi bangim yo shu ban le toy ya kaban sawan ngam tip ke e kaban ja ka diga sarkar kan le kum no han re hadu menta la khang dam ki yeng mani ba ngim yo ba ngin le sha ki yeng mani te han re ke e kabang kwa bangan ong yang ilang baro ba ngin nom sngo du jinkerman namar ha ki por ki ba men chua padan yeng mani te ki jupen long ya ki jinga seng ki jong ki ha ki yeng ki sem te namar katang kwa bangan ong ya phi ba ladangi don hi ya ka donon bangin shakri ya utrai ka ba mon don ke ai ru ka bala ban khang ye ni te ne pet chua manta nakak tien ka jong ublei pat ngan yo ban ai ki jingmut ya phi lang ba ki khot bible ki bangan yo ban kran ha kanika jan met te ne pe ne ki kam ki apostol kalan nong ka ba shi phau ka khot ka ba at hu at ayu ka bible ko ong Deu la yatho u Cornelius u rampa shispa u breu u bahok bat u ba shepting ya u blay bat u la yo ke jingi ro na ki jajiu baro las neng ye u do angel ba khoi ban pha khot ye me shapo ka yeng jong u bat ban yo sneu ya ka tin na me hi hang ne ba Cornelius ula yu i ka jing yu i pau ba ublei ru ula pha yu un khot yo Petros pon wan ban ai yu tin ka jong ublei ha ka yeng jong u Cornelius te
cái bang aqua ban ong ye pi halor kan ne ka banta ba compare la ki ying mani ki la khang te hre hai ying ni yo man ye penlong ya ki jinya seng ki jong ni ka bang ong ye pi ba ha ki por ki bala let no ha ki rot wa ru ki ju ya penlong ki jinya seng ka ta ki la ban chem na kam ki apostol kal nong ka ba khan riu ka khat ka ba khat lai te la da pi don chi shai ka dok not ban chak riu ble kam don ke aka ru ka bala ban khang no yangi ba ngin shakri ya uble namar ba kak chen ka jong uble ka ong kum no ngin ya pet namar ki don kat tu kat ne ki brio ki ong ba usaitan menta ula khang ka la yangi ba ngin shakri ya uble bat ki ai shi bon ba ki daw ten re ngin ya pet menta na ki rom kala nong ka ba phra ka khat ka ba ka no ka khat ka ba lai pon riu haduh ka ba lai pon khandai ko ong kum no ko ong kat kum bala tho na ka banta jong me la dang penyap yang ni baro his ni la nyau yang ni kum ki lang brot ya ki bala penyap henry ha ki ni ki ai baro ni job thiao da uta uba it yang ni namar ngai scam ba ka jing yap lem ni ka jing im lem ni ki angel lem ni ki nong sin sharp lem ni ki ba don bor lem ni ki ai ki ba long menta lem ni ki aka ki ban salong lem ni ka jing drong lem ni ka jing jeliu lem ni ka aka ka wei pat ka jing thao kanam la kai man pnya khlat no yangi na ka jing e ka jong uble ka ba u kres jisu bo trai jongi phi ka ten ka jong uble ka kren ba kam don ka aka ka ba la ban pnya khlat yangi na utrai kam don ka aka ka ba la ban pnya khlat ni na utrai na mar ba ka yeng man ne ka la khang kam mot ba nyim la shu ba yin shakri yo utrai henry ni i ka ba u Cornelius ule ula pha khat yo Petros ban wan che yeng jo u ba kin yo sngo ya ka tien ka jo u bleng leng ba jo u te ka ba kwa ban ai jing mot ye phi la se don nap ding jo phi ki bam pat la ban ai ka tien ka jo u bleng ka ba nga don ba ngan ong ya phi ka long ba pha khat ye ki briu ki jo u bleng che ki yeng ki sam ki jo phi bakin wan man pen long yi ke jinga seng la da uwe la ne ko we ka shakri jong utrai kin wan ha yeng jong phi ngai ka sarkar ru kan om la ban khang la ne kanom khang hiru namar kata la da phi don chi shai ka ka jing ang not ban shakri utrai kanom don ke ka bala ban pen pep ya phi nom la ban ai daw ba ka khang ka yeng man ne ngim la ban shakri utrai phi la ban pha khot ye shakri ki jong utrai bat phila bet ban yo ye jinga seng ha ki long yeng ki long sem ki jong phi te la da dei pat kino ki brio ki balala ban ai ka ten ka jong uble let's sit don nap ding jong phi hang ne ki balala ban ai ka ten ka jong uble phila ban let hi chi baramar jan ki jong phi ban ye wer ban ye pen long ye ka jinga seng te la da ki kan tat kata ka sa ha ki hare ka kamram jong ni ki shakri ki jong uble ba Hit long kita ki bala kloy ban let ban ya rap khan tami ki men sing ki ba kordon ki bom pat la ki bom pat sngot ho ya ka tin ka jong uble na mar ka ta ka jing kai hang ne ka long ba phi ki bala la ban ai ka tin ka jong uble wat nom shong ja thai na mar ka tin ka jong uble ka ong kum no amas ka nong ka ba han riu ka de khat ka ba ning kong ka ong kor det i ba shong su ha se yon hab ong kor det phi sngot ho ka di ka tin tim Kordit kam kade tin tim kam kordit ye kita ki bala ban same ka tin ka jong uble kordit ye kita ki bala ban ai ka tin ka jong uble henry ki yo ban ai ka daw ba ka yeng mane ka khang ba ki shong sok ki shong tigen jai kim don shu ka ta ka jishir hem ban tre ka kam ka jong uble namar ka ta kordit ya kita ki ba shong sok ha po se yon te henry kita ki bala nang hi ban kran ka tin ka jong uble la da kim khot ru phila ban le ban Yashnai ki program ba pimpen long ki jinga seng ki jong phi ha ki thliu ye ki jong phi the lesser don pat shake jaka ki jong phi ka ba impat don hi re manu ki banang man grane ka tin ka jong ubleng lesse phila khot ru kim shem lawan kata ru phim la ban ai daw ba om don manu ba wan man pelong jinga seng kata ru phim la ban ai daw ba ngi pat la ban grane ka tin ka jong ubleng han re ngong ye phi kum ba ngala ju ong puli bible ruai but
dawai bat play na ki YouTube bat phi ishi bon ki shakri ki jong ublai ki ai ka ting ki jong ublai phi la ban pet bat la long ka jinga seng la deb usaitan la ban khang yang hi da le ru em ki ba bon ki ong ba usaitan ula khang la ingi bangin shakri ya ublai haringan ong ye phi na do kapor jong ki apostol kala don ka jing penchi tom ben ye ki kristan kalau don ke jing khang phi i ka tien ke jong ublai la khang ban phlai ka kerteng ka jong jisu te han re kat banang khang kat banang penchi tom kata kila nang pla bat kata la nang roi ka balang kristan na mar kata mentaru usaitan utmu bet ban penwan ya kata ka one world religion bat ki ko bendo jat ya ki kristan re phi thrai kin la kin omla dan le ru em kat ba ki kristan ki ba shisha kat ba kita ki ba ik hok yu ble ki dang don ha ka ni ka porthai kin om la ban pen kelai ni na ka jinglong kristan sha ka jinglong hindu na mar kat banang pen chi dom ye kristan ha ki por ki bala let no kata la nang pen roi la nang roi bat kala poi shadow shangiru dei na mar ka jing shirham jong kita ki ba sha le ben na mar kata mentale kam pat dei kita ka jing sha le ben ka ba haduh kata ki dang shu khang tang ya ka yeng mani ngini ai daw no bangim la shu ban shakri u trai kata kalong ka aka ka ba bakla tam na markata ya uba monhi ban shakri u trai kam don ka aka ru kabala ban khang ban khang yang ni bangin shakri u trai kamat wan ka jing ya kamat wan ka jing ngan kamat wan ka aka ting ka jong blek ong anam dan ka aka bala ban penyak la yang ni na ka jing ada ka jongi bat u trai jong ni na markata phi ki bala nang bahaban ai ka ting ka jong blek wat nam shong sok ha se yon let Syakit leu yen ki para banyak ki jong pi ki para marjan jong pi ha ki por ki ba min shwa empat dan yeng mani ki penlong ha ki yeng ki sam ki jong ki te mentaru kam dai ke ai ka ba yang ni bangine penlong ki jinga sang ki jong ni ha ki yeng ki sam ki jong ni la pi don ki nong ai ka ting ka jong uble la him dan pila ban le ha karum kom ka banga ngala batai phi ba kanam dan ke ka lat ka bu setan ula ban khang yang ni ba ngin om shakri shu yo uble henre ngin la ba ban shakri yo uble namar usetan udai uba dan kle shu usetan udai ta upom usetan udai ubala de rem nado al hajar snem menchuangi ke ni long kita gi nong job ki bayai job na ko ka por sha ko ka por namar kata da ka jing thaulat ka jong u ngin om rem da le ru en te let's say yo don nap deng jong pi don tang marwe hayeng kom bolong banga sa kum ni marwe let's say pi ong msngo nang ban long jia sai han re kam dei ba pin long kum ta kam dei pi ba pin sngo tolot ba pi long marwe ni pet Matthias kala nong ka ba khat pra ka du khat ka ba Arpo Matthias Katra Arpo kakti ka jong blake of no naba habadon ar ne laingut kibaya seng haka kerteng jonga hangta ngadon hapdeng jongki blake kakti ka jong blake on ar ne laingut kabamut lada mentang ngadon marway ngadon pat utrai jisu lalong angun teka bamon haba manga ngadon haba nga shakri ublay da ka mensim baro haba nga shakri ublay da ka donut baro ka bamon bau jisu don ringkat bat nga bau jisu don ringkat bat nga ngajule kubdo ngajurwai shibun puli bible shibun bat nga penkrek ki kubor bat nga shong duwai bat kumtaken ngajuyo ban ya seng bat man lakasni amen namar kata lada pidon marwe piru pila ban le ha kata karukom lada pila dei ki balala ban ai ka ting ka jong uble ha ka jaka ba pin ai ka ting ka jong uble pi shong pi pusan ni ka ting ka jong uble pi pen kre ki kubor ba pin yo ban let ban ai pa shaki min sim ki ba ko ron ki bam pat la ban ai ka ting ka jong uble pila ban ruai shibun kamba nga ngaju sngo tenat ba ha bangan ruai ba ngaju ruai shibun ki jing ruai ngaju duwai shibun bat ngaju pen kre kubor pila ban le kumta lada pidei ki bampat la pila ban le kumta kumbanga ong pi pila ban ruai pila ban puli bible pila ban snap e ka te ka jong uble like ba ki YouTube channel kamut kam don ka jing ya pi ba pin chakri u try te let's say pidei
บอมดันโมบายและเสพิชูยอสงับเล็งบายจงคีปาร์ล็อกที่จงพีเต็งเต็งเตกัมเพลละก็ลงกุมตารูละดาพิลาคอดอีเตกิชักรีก็จงอุเบลละคิมวันอมละเล่พิมปันนังพิปุลีละกักเจงก็จงอุเบลพิรวายพิรอพิดวายกตารูกละเดฮีก็จิงเซงก็จงพิหักมาจงอุเบลอุเต็มคำพายกีเอบารอกให้น้ำมันกตาละดังอีดอนฮีก็ดอกนวดบันชักรีอุตรายกำดอนกีก็บักขังอย่างงี้บางอินชักรีอุตรายบางอินมันเนียอุตรายเอเมนini pet mentar rom kan riu kedekot ke basan rom kan riu dekat basan tu kublai ru ya ke balang ke bahayen jongki to kublai ya uip pia nitos uhep ba ie jonga ulong usok nyngkong ke Asia ha ukres ka ai kublai syak di ka balang ka bahayeng jong uni uip pia nitos te ka ai ka bang kwa ban ong ye pi long balak kurku ya kata ka long yeng ka badon ka balang hayeng ka badon ka jinga senglang long balak kurku hab ong ka jing kublai ka mon ka jing kurku namar kata ai ba pin long kita ki long yeng ki ba judon ye ka jinga senglang wat nam ai ka daw ba pim yo shu ki jinga seng ha ki yeng mane aku bangin ya ruai ka ni ka we ka jing ruai bat ngin sai ya biang ki khot ki ba buat aku bangan ruai ka ni ka jing ruai ka ba ngasngut tenat ka ba phila ban pet na u kalenong ka ba nakajing ruai presbyterian kalenong ka ba sanspa arkusau nakapatamay nakabarim sanspa arkusan oh kam dai pi mat inga sanspa arpuar bat kabarim sanspa khatpra ngeni pet oh ngeni ruai lang ya kan ikajing ruai yeng kristan basenjar ublay jing sukadon hang ta ki ching ya ro pada bashlay ya uhala karta tang ha uban aiti bat ya uban shakri man kapor ulong uba kordor man la kapor ulong uba kordor kak din trong ublay ka bakor harem payeng kristan tang makahi ka ba ay bor mensimplot ka krusyan jing kular don hang ne plit yakaban puli man kapor kalong kabadon bor man kapor kalong kabadon bor jing duway narampayeng kristan kinyay long barabor latang kane ban roy ban san la dangi la nyaw ko jing pen choy usay tan kim la ban tur hajan namar hasan da jong utray kabor jing job un
đã trong u trai cả bor jing job un ai u Giêsu qua ban sân char in Christian baroper đang bắt bên lòng u kle trong ca un rina ki jing ma la da ki wai kin tre hu come chang u ban le mga lambat kayeng in ai jing shakriya utrai mga lambat kayeng in ai jing shakriya utraiพี่เพนดารุไว้นะดูกับมันเสียมนะดูกับดอกนวดบรอยากันนี่กับจิงไว้เพนสงโทยากับเย่งคริสตานกับเดบันลองกับเย่งคริสตานกับบักคุ้มโนกับเย่งคริสตานกับบักพี่เดย์บรรยายชักรีกำแพงและเสียงดังโยมันตายกับเย่งมันเนี่ยสักตุกันนี่และเสียงดังโยมันเป็นลองจริงๆเสียงให้กับเย่งมันเนี่ยฮันเรลักตารุกิจริงๆเสียงฮับปอกกิเย่งกิเซมกิจองพีคิมจูเดย์บักินกดฮันเรกับเดบรรยายลองยายเบเตงนักวิกับปอร์ชักวิกับปอร์กตากันกับบอกเลยอุกวะกตากันกับบอกเลยอุกวะอย่างง่าบัดยาพีกำแพงลางิมยอชุกิจริงๆเสียงกับบาลังกับปนิงกองอมปัดดันเย่วันเนี่ยกับบาลังกับปนิงกองกันกับจริงๆเสียงฮับปอกกิเย่งกตากันกับจิงชิชามันนี่เป็นชูกิริขัดกิบบวชพิลิมันกาลน้องกับนิ่งกองกิริขัดกับอาร์กับองคุมนัวบัดฮากับอัพเพียกับปาราจุงีบัดอุอัคริปัสอุปารากิชิปายจุงีบัดฮากตะกับบาลังกับฮาปอเย็นจงเมนี่ให้เย็นจงพิลิมันรู้กับดอนกับบาลังบัดง่ายงูอุตรายหากยังกระจงยีรูจุดดกระเจียเซงลังกบะกระเดกันนี่กระกระเต็งกบะงานอะไรทั่วเอพี The New Jerusalem Ministry แต่ไอ้โง่อุตรายบะหายังจงยีรูคิดดอนคุมบดอนหากยังจงพิลิมันแต่งากว่าปะกันดอนหากเว้ปะกเวกันลองยังหอยงามดอกเอคุมหากยังกระจงยีคุมบดอนหากยังจงพิลิมันบางทีละลองคุมกระจักกะบะเป็นลองจิงเซงฮีเฮนเรลากำลองคุมตารูหากชีเยคิเซมลาดาพิดอนเบ็ดกุมกันนี่กระจันจิงชักรีอุสัยตันอุนโดน้องชิบุนอุนประชังมันข้างกี่ยังมันนี่ฮันเรกี่ยังมันนี่กี่จองงี้กินลองหากี่ยังกี่เซมกี่จองงี้อุลาอายุอุสัยตันบันข้างยาแค่เอกบ่าอุเล็กหลบบุหากระดอกนุกระจองงี้อุสัยตันอุนมละบันข้างยังงี้ดาเลเลรุเอ็มบัดกักเจงกระจองอุเล็กเนี่ยเป็ดชูเฮบรูกับน้องกับชิปเผากับขัดกับอาร์พุสันกับองคุมโนเฮบรูชิปเผาอาร์พุสันก็องเคลมได้ยีน้อยก็จิงเซงลังจงยีฮีกุมบากลองก็รุกมยีกิเวเฮนเรย์ยากิตูปาร์ลอกฮีบัดกตาคำตำกัดบาพิโยอียากตากสงีกับบาลานังจังกักเจงก็จงอุเล็กก็องบากำเดยังยีบาเงินอีโนยาก็จิงเซงลังนะมารก็ตากจิงเซงลังก็ลองกับดันกำลากิโยเยงมันเองยิมโยเยงมันเองกำเลยบัดงานบ้านเสียสินปัดนามันตะกี้ชักรีกิจงอุตรายกิบาลาลาบันไอกับเจนกิจงอุเปลงานน้องเนี่ยพี่วัดน้อมชงจัดทัดหาปอยเยี่ยงจงพี่ฮันเรเล็ดชักเยี่ยงกิปาราบังเงกิจงพี่บันเป็นล้องเนี่ยกับจิงเซนลาพิมลาอาร์ซินชิตายเตฮันเรชิซินชิตายก็ล้องกับบัดเดย์บาพินเล็ดเป็นล้องอีกจิงเซนลังบัดพี่ได้เป็นกันตูปัดยาคิดว่ามันเสียงที่บางคนเรามันลักษณะปัดกินยาเป็นลองฮีตั้งมากีกับมวลคิดช่วยเป็นลองตั้งกับจิงไรรอกับคำบุญบัดกับยาดูไว้บัดกับยาพูลีไบเบิลบัดกับไอ้กับที่กระจกเลยปัดพิลาบันเล็ดชิซินชิตโยตินักบันตากีบอมดันปัดพิลาบันเล็ดคุมตาคุมบังอองบังอาปัดละดา
don pat na pedeng jong pi phim don ki mobile ki jong pi phim don ki tv ba phim pet phila tang man chu ruai ru chu puli bible ru chu ruai ru ublei utip kham hai ki a par khwai pa chi sin ba phi don ka ta jing seng lang ha ka jing ruai ne ha ka jing puli bible ha ka jing ruai la don manu ba ai ka ting ka jong ublei u yo ban kar khu ye phi bo swat tan onam la ban wan man khang ye phi ba phin shakri ya ublei namar kata to ngin long kita gi nong mani blai ki bashisha ki bannom ai daw ba ngim la shu ban chakri yo blai namar ba ki yeng mani ki la khang henre la ka yeng mani ka ple kample ngin chakri ba yo blai bat kum balong ki kristan ki ban nyngkong ki ba kat banang syak maham kat banang penhitom tata kila nang penpriang ya ka ting ka jong blai kom ta mangiru da ka jing snow shirham ngin nang penpriang ka ting ka jong blai ngin nang penwon kam kum hakini ki por ki ba menta henre om bangin ai daw ba lakhang ka yeng mane ngin ya shong ja thai no ha yeng em kan nom long bangin le kum ta nang har ka ting ka jong blai ko ongkor det ki ba shong su ha seyon namar ka ta to ngin nom long ki ba shong su ha seyon henre to ngin penwon kam namar ka por ka dan khindia engi bangin tre ka kam ka jong blai te kat ba udang i bet ingi bangin em ngin sa ha ka ni ka khandau to ngin ya treasure ham ya ka kam ka jong blai bangin om ya shong su hapo seyon te menta ka siyon ra pa ji hikai ka balingkot te henre to ngai boble u aban kur khulang yengi lang baro te to ni le ka jing duai ablei be e junga wan man ai ngu ime na ma melong ble ba ha kan ko pa be e junga kur khoi ki ki khon ki jom he kan ko pa be e junga ki long ki khon ki ba shit raham kan ko pa be e junga compare ngim yo ashu ki jinga seng ha ki yeng mane atrai ka da han re kum balong atrai ka hi por ki bala let no atrai ka ki jupan long ki jinga seng ha ki long yeng ki long sab atrai ka na kum ta atrai ka ngada kur khu no atrai ka ki khon ki jom meru atrai ka ki nom klat at long ki jinga seng ki jong ki ha ki long yeng ki long sam ki jong ki kan ko pa be e junga ble be e junga man kur khu ki da ka jing kur khu blai ka jome ngopa ka jing duai ka shakri ka jome yo lu ma me nga buram baro khoi pan kartam ka khotam ka jome jisu amen to blai lu ban kur khu yi philang baro ya ro itrai